ka step ka bha ya phi ba ro ki badan ha ka ne ka jaka kentang ha ka yeng ka jong ublei ka bangi yo ban shakri ya u kumni kum ki hep ki beret kumni dang step bat nga ai khublei ru ya baro ki bdanang ha kani ka step nga du ya advisor jongi bat ya ki rangba jong ka balang ki bajupun shkan ya ka jaseng khna na ka wei ka por sha ka wei ka por bat nga ai khublei ru ya phi ki hep ki beret ki badan ha ki yeng ki sam ki ba pet ya kani ka program jong ka jaseng khna liba ka YouTube channel jong ka balang bara shwa bangin ya chaprang ha kani ka jing shakri ka jongi ina dai khmat jong ublei ha ki jing duai tong ina duai ina khap bruk baro ma khap brem Tony Dway. Kublai bo kupa jongi bahab neng kumni pat kupa ba ien yuan ka yen ka bakhuit ka bakantang ka jongme ban yo ban shakri ka kerteng ka jongme kum ki hep ki khna ki baren kumni jisbi ban long kita ki baning kong e ban yo rung ha ka yen ka bakhuit ka bakantang ka jongme dan lem dan ringkat atrai ya ka ni ka jing shakri ka jongi ladu ka basdang hadu ka bawai no ka jongka ya lam me de la ujong umen siam ujong me ku pabat pen kentang ya baro kinong ya shimbenta but I ba ke ka bangin sa pendap ha kani ka step ko pa bi ka nulong shisha kata ka jing ko abriu ka jongi hendrai kan long kat kum ka jingelam ka jong mi atrai danam dan ringkat ya kani ka sniru broi singe ka bangin ban shakri lai lo ka kerteng ka jong mi sngo ru ko pa ki jing duai ki jongi shakri ki beret bat ki bopom bat tu ma abri ki pop ki jongi bamangi jo pun sngo si ka man ka jong mi bagi pan kerteng ju stress na pan em jongi amen Hakani kapor ngin yo ya kajing puli na kaktian kajong ublay na ilahun shisha lahun lang shisha maulong but inong duai na iban kentiu lingdo nong lan but shwai kata ngin yarwai kajing ruai ka bapra kajing ruai ka bapra ka boong ni wan ya seng da jing ngokmen ban yaro ya unong pen im da jing iet bat kajing sukjai hakmi ngi ya yarwai Baru South League dekat buat ke chorus, ke jingruai, ke berpera. Ni wan jaseng da jing snogman ban ya ro ya unong penem da jing ibat ka jing sujai hak mingin ya yarwai tu ya rojam kubneng perthai ya lagi jing ya ro tu say bangin tu sim yu Christ utrai jing ya rojam yen ai ningu yami atrayu blay vanila yo kaktin jong mi bamila sha hakading na kapop jong iban ba tu ya rojam kubneng perthai ya lagi jing ya ro tu say ban kentis in you Christ utrai jing ya rojam yen ai tu hi kai trai tu nang pen shai ban so tu ya ka bor jong mi ki don u jong i sen shalun
kusim kabam jukun tu ya rojam kubnei perthai ya laki jing ya ro tu sai ban ken tu sim yu sutra jing ya rojam Yenai tu sabani halakasi tu sakunong penim jongi bangin yo shakritayami kadba perthai tu ya rojam kubneng perthai ya laki jing ya ro tu sai ban ken til sim yu sutra jing ya rojam yenai. Lahun lang shisha maulang. Pulia ne ki samne number spotlight khat bani kong do ba a ka jingi blai komen sim jonga tu ku ye utrai ba baro ka ba hanga ya ka kerteng ba khu jong u komen sim jonga tu ku ye utrai ba wat kle ka jing le ba jong u baro na ka benta buram u blai amat Tugin Dubai, kuk pa jong yu pa amning. Ni ai ngoi emi bangilala ban penuan hali ka yang ka kut ka jong bi nga ai ngoi ki e baro ka jim ka jong ni khamtam ni ai ya ka balang jong ni bat ki kinong yalam jong ni nga ai ni ai ngoi ba mela pen la ingi pen wan ha ka ni ka yang ka kut ka jong mi na kam ta ka buram ble man. Napan pau ka jing sungu na kabenta I lahun lang shisha maulong iba puli na kaktian ka jong ublay bat kumjuru ya iban kantiu ling do nonglan ibla bu hau blay ha ki jing duai tu ublay dalam dan ringkat bat pi un kurkuru ya pi bat menta gin yo sngo no ya ka jing pen banana I skateri bat hadian kata nga kerpat ya ki oshers bakin sngo bha ban pen krea ya ki jing aingu bat ban lam ya ki shani shakman bat hadian kata nga kerpat ya Miss Marvelous Danman ba in sngo bha ban pen kentang ya ki jing aingu. Kani galong ka jingpun bana la shimte yo kata kat sau turik bana ba ar jar puwei inyo no yalam ni chairperson no yalam jarwada me ban riki walang I organize na pelbonong se inyo no police dang ni Brian Khoi ba nong duai na ina P1 bet walang bang inyo inong kran na I Mrs H Marwan ano Mrs Sien la shimte yo kata kat sau turik bana ba ar jar puwei inyo ni no yalam ni chairperson Inong ilam jirwai na imi banriki walang I organize na I filbo anong si inong police dang ni Brian Lingkoy inong duwai na ina P1 bet walang but inong plan ilong Mrs H Marwain kublish buwan
ตัวเลยลังเลยจึงด้วยคุกป้าจึงบาปเน่งเราคุยกับเต็งจุเมวันขี้มาจุเมงี้ไอ้งูมีก็ try ว่าไม่ลองเพลย์วัดดับแต่ก็จริงอีกจริงสเน่ไม่ลองเพลย์ว่าชิมละอีน้อยงี้ไม่ละโดนกัดมันนั่นก็มีที่บาร์ว่าชิมเมียนบาร์ดูกันนี่ขลับมัดกุมในดังสเต็ปกุมขี้โคนแหบขนาดงี้วันหักยังก็จงเมียบันวันบันชักรีกระเตงก็จงเมียงี้ด้วยมันโดนกัดบัดนี้กินนี่อีเว่ไปอีเว่กุมขี้โคนแหบขนาดบัดตัวโดนกัดคำตั้มกินนี่ก็จริงชักรีก็จงงี้นะดูบัสตังหัดดูบันดาวายเนาะก็จงกาด้วยมีคำตามเอกกูทรายมันกระคู่ยากินกิจงไอกิบาร์เรตกิจงกุ้งกิคนหับขณะกิบาละบุหังนี่ขมัดหักนี่กับเบนดาขมัดบางด้วยมีว่าไม่น้อมอินโฮอีนี่เวปีเวกระคู่คำตามรู้ยาอีเมย์อีปายจงนี้กระคู่หักกิกรรมกิจามกิบากิเตรย์บางขณะบางนางนากุตาบันไอชักกรรมกิจงมีขณะบางละรุนเป็นดนกรรมยากิหักกิเบนตากิบาเพรจงกระเจสังขณะนี่ด้วยมันดนกัดคำตามรู้บัดอีน้องกระเรนบันสะสามขบวนนักตีนกิจงมีตัวปัสยาวมีกิดอนุดกิจงอีเวไปอีเวบางลองกุตรายขณะกิบาละบันชาชกอริกตีนกิจงมีบันลองรูบางช่องขับกุตรายบันสนับบักกับอีน้องกระเรนอีบันสะสามหับแดงจงอีกันกับปอดปัสยาวกิดอนุดกิจงอีเวไปอีเวบางไอลาดมันซิมคุยจงมีบนช่องดับกระไฮกิดอนุดจงอีบางด้วยมันโดนกัดบางกันกิจงชกรีกับภาษากินบารุงapa nak ting Yesus belum pun em jungi amen Apen pau ka jing ngongu ya i assistant general secretary bala aya ka tu ka jing penbena bat kumju ki ushers ki bala pen kriya ek tu ki jing ai ngu bat ngapen pau ka jing ngongu ya i Miss Marvelous Danman i bala bu hauble bat pen kentang ya ki tu ki jing ai ngu bat menta gila poi pat ka benta ban yo sngo ya ka kubo na ka tien ka jong uble na iwe irang ba jong ka balang iba iju penshingan ya ka jeseng kena na kawai ka por ba na kawai ka step but ita ilong i Mr. WD Sangkli ba ngi sungu shibun ya ka por ba pila pelat kenang ba ni dalam dan ringkat ba ngi kum ka jeseng kena ba ngait scam ba ka ni ka step ru ba ublai udan AA ban kren ling ba jong pi hangi kum ki hep kena but kum ka jing pen kre ngi ner wai ka jing rwai ka ba arpwe Kikomi na Salem, kikun kilam shu Jisu, kisenran ti kimsha kinwan, kibe noru yaki. U Jisu kenrat u yoi, upet ngobha u ang haki, sha eki kena ba kinwan hanga, berasal tili kedekat, kajingruai ke ba arpuwe. Mina Salem Kikun Kilam Shu Jisu Kisen Rante Kim Shakin Wan Ki Benoru Yaki U Jisu Ken Rat U Yo I U Pet Songha U Ang Haki Shayaki Kena Bakin wan hana ngan shem kum yaki taban kudup haka shadam ngan long nong sumar yaki ru wabe noti yaki hanaki donu tekin akin shong ban ngahari jing shai Shayaki kena bakin wan hana Usubun uji subukot sobhaya kita Bun hajar pen ban kidasa kanam jong ukim ten Kimpat itu kaktin ulay Kimpat yosno kaktin ay Shayaki kena bakin wan hana Kiriu dum tu walang tu ring ki ben real baro
กินพระยากีเบลเท้าจองกีบันเงตกากตีนจองมีเป็นเป่ายาลาดีอาอูเบลเป็นอีฮากีกาจิงไอเอชายากีแค่นาบันวันลุดฮามีcon é ngài ngô yêu blei bao blei là penyo nga kamet ka bakoi ka bakhya mangala banyeng kani ka jaka kentang ka jong blei po ka yeng bakhoi ba kentang ka jong o se pi sumpla bagane ka step insya kamde ka program jonga henre ka long kham hadien henre iwe I nong yalam barim jong jiseng khana ilaong yenga bangan keren manga gane ka step ting ai kublei ya I chairperson ibe alam ya ganega ginseng ha ganega step ha kaba ngi yo nengkong banwan ban pelong ya ga jinsakri ga jongi ha po ganega ying bakhoi bakentang ga jong blei ngai kublei ginong yalam jong ginseng khna baro ba ta ga jitre sitom jong pi ngi abun kat ne ngai kublei ka program komiti jong jing sengkhana kebala ibiet yenga ban penyang saisin hangani step ban sam ye kubor ka tin ga jong blei le se mentala sistem tam nga klem yo nga tarai te nga songo yo blei bangi yo biang menta kumne tengah ai kublei ye pi baro iwe gi badan hangani ko kat ne pi abun te nga ngongo sisa yo blei bau perla ini bangi la ban yadon langkum ne hangai tengah terai pinyas ngap baro hoi ngam deu breu banang ban keren tenre ngan persiang ngai buar bariet jonga ke bau ble le se ukren lengba jonga ba piro pin sung thu ba pin long ki kun ki ba tip sngi ki kun ki ba riu ble ki kun ki ba roi ki ba par ha ki si ban sawan ka bentana ktin ga jong blei ka ba ngakwa man ya selok lang ka ni ka por ka ya serim bat kan e ka ba I nong tren bat I nong pule duai ha ka ni ka sonde ka baladep ka serim khndiap te kan ya ka ya pher hi malumala ti ka benta na ktin ga jong blei ka ba ngasim ka ni ka por ka lang ka ba ngi ya siau barobor tenre kan long ka jing pentmai ka jing im jongi le se yo ngi klet bat kata ka long bangila ban sem na gospel jong Matius ka lenong ka basan baro ngi tip ma dong sul nong basan tip na ka khot ayu ndrei ka khot ka mangakwa ban ya selok lang ka ni ka por ka long pi long ka jing syai ka perthai ta omla ban buri ya ka sinong ka balabu halar ulum bat ka benta ka mangkwa ban ya selok lang ka ni ka por bat pi kum ki kun ki jong blei pi long ka jing syai ka perthai itai de benta mangkwa ban ya selok lang ka ni ka por te tong in pendam ken ho blei ka jing duai Iwan hajan jome trai ublei bok pa jong I bahabneng ublei badap daga jing I jing snei ublei bala pala ingi kum gajin seng khna jong ka balang jome mauro ban rung ban yu kejat ningkong apo ga yeng ba khoi ba kentang ga jome
trai duai ke jing dan ringkat ke jame to pendap yang ido mensim bakhoi jame isne yu syakri batulat batingit bapop jame ko trai long ko trai ring up yu kabor ke jame abangan sami ka tin ke em ke jame na ke bendaki khun jeng balang ke jame hoi ikito barok ki biya sngeu bat ki bayo lengba ka ni ke YouTube channel kabalang kala penkre ni duai atrai to isnei ke jing syakri jongi sngeu bat sngap jing duai jongi kena kapor nambah kateng Jisu ngipan amen pi long ke jing syai ke pertai haba ong ke jing syai kamut ba ngandeng ya u bolai hang ni la ni bangan lek kat sabalek bayi i baki beri kini i bang kasai kamet ka jonga kamut kumta mo henry ka jingsai ka ne ka por pi long ka jingsai jong partai para badan kene lada pi ko ngo yak tin ka jong blai kata ka jingsai ka de ka jingsai ka ba ngaong ka ne ka por ba lada pi long ki khun ki ba tip sngi ki khun ki ba riu blai mulong mane ki khun ki ba shapting yo blai ki khun ki ba smart busting ki khun ki ba syakri yo blai hadu bakut ka jing im ka jong pi kata ka de ka benta ka banga kwa ban kren akan ka por yakini ki tin pi long ka jing syai ka perthai la kren da tra Jisu bat nong pen im jongi men bau dang don ka ninga sla perthai ulah keren hang no ladangi pule nak tinggal jong blai laong bau la keren ha kata gaji tu khana jong halor ulum kabaka long ga we na gaji tu khana ki ba pau ba kan ni perthai ke ba barok ki bri ki nyokor ki nyuburam ga jing keren ga jong tra Jisu wat ki bom long Kristan ru la keren ya kan ni le se halaki jong ki senran lani kita ki brio ki ba bot ya u ki ba kwa ban ya siau ya khubar ka jungu ha kata kapor namar baro ki tin ki ba tra Jisu kren ha kata kapor nadu ba wan long brio nadu ba sedang ban he ban san kumpi kumne ki long ki ba kordor lut hadu kata dei nak ta kadau ki brio ki ya bot ya tra Jisu kat shabau leg ha ka jing im ka jungu te ngakwa ma phiru kum ki khun ki jong blai ba phin bot yau tra Jisu ngimla ban ye yo namar baulong khun u blai ni de ki breu ni de ki nongpop namar kata ngimla ban ye yo lada ngi kwa ban ye yo ni don kam ban bot ye ki jing hikai ke jong hadu bakut ka jing im ke jongi ka balong ka tin ke jong u te ka ei ka ni ka jing syai tas ngap bahamo menandai ki brio kim pat dio ga jing syai kim yo ya ga ding ru le se mo ketu ga mangisai kumta nang ta ga ni ga jing syai elektrik kim pat dio hai don ki bay thu khana ki ong ba kum no la yo ya ga ding mo handai ki ong don ki ba ong ladangi kersut i ga ding yap artli kila kan mi ka jing kloi kala ban mi ka ding te nang tai ni sayo eka ten re gi riu start gi riu sempang suki ki sepen janai pat ki sayo eka jing proi mo ka bangi yas liu ding hayeng nang tangi yo eka gas pat kum ta ter to hang ni ri khasi jongi ro menhandai habang impat yo ya gading elektrik mo gajing syai ka light mo ngi ong hang ne ri khasi jong iro kia thang da ka syarap habagi lek jing seng nang ta gadon kata kalenten bakat kane tip mano balai kata kalenten syarak mangi ong imis A.W. Thomas iwe na ki nong yalam jong jing seng kentai haba ilek yalam kamtam kapor min ijura kata kalenten nang ta ba i lek ban yalap i pen i nuksa i kibreu ira i ketu kalenten kumne
te pe pide ban long kum kan ne ke jing shai hap deng jong kan ne ke jing dom jong kamit I kai ki brio kum ta te suki ki brio ki nang pen ba nang ta shu kum nong I yo ya ka like mo don ki restart ki ba ngam da tip ba le se ki ni ki rang ba jong I ki kham tip khama ki ba kham start tenre ga jing tip jonga don ki ba ong na ya ka lai la yo lengba kita ki lengba kata ga jing wat jing tip jong ki kumno la pelong yo perthat ka lili mo teski bri gi yo ban kem nang tu ki sayo ya kata ga lai te kadan gawe ga jing shisha ngam kwa ban ya thu jrong ka ne ka por sapang uwei pat uriu start uta restart udai basyam ya ubolai pietip nong ubolai hang ni jisang kena mano bompat tip ya ubolai rakti umdan barok yitip udai nema ubolai ni tang syukur nek ni ai tak tu la syai deh la syai par ga ying bedum ta ngani tu tang kendia ngam kwa ban tu kalau bestu tenat bahas pang une restart wala syam yo ne bol lai ta tau de Thomas Alva Edison ubala syam si bon ki start sayan kene ka pertai ke bang ke pelong ke jing mentoi yang I ke juk ke jing im ke jongi kumba ajing mentoi une bol lai bang lapan I menta to Uni kena ada piwan jing seng biang agoi kapor da ngai olat ngan sai thu khana spang jung u tan rei ngan ye thu lengkot menta kumno la siam yo ne ubol lai to tang khniat ngan ye thu sapang jing em ga jung uni ude kena Kristan mo u Thomas Alva Edison ude kena Kristan kakam kajung u kena ubaduk ma u kena ubaduk nang ta ba minot sibon nang ta ba tre sitam aga jing jung ka ai ka kot ka ba pule ka ba setnat ban pule ki kot ki ba pule kat kum ka jing yo jing tip jonga ka long ka baneng kong ka ni ka Bible te ma ka Bible ning kong kebau jupule bahang nang ta kebaar kekot kebau pule ke long history berok mo ngilong ngitip history nga tangam jupule history sibun tamba mensua ngapule taga history jong kari India ki ong kumno sapang kisim jong kari India handai ngapule tanggata tepi le sepi apule kambun nang ta kawei pat kekot kebau smart ban pule Thomas Alva Edison kadeka chemistry nga tangam pat jupule chemistry pi te pilai pule barok pilai tip ngatrai nga tangam pat jupule kata chemistry kalong kumno ta pi tip ma pi khamba kata gawe ka kot ka bau pule ba nang ta sa gawe ka kot ka bau pun gi ji thu khana ki eksperimen ki kenja ayu ribadan hang ta kakot kebau pule sakata kewe pat kalong kakot kebala thok dau tau nong thok kot bakrang Shakespeare ki yang mo pule ba kini gede ki kot kebau pule ba une Thomas Alva Edison te kebau dangret kumni kat phil se namar ba ulong khna baduk u imat ka kami ga jong u ka high school primary le se ta kapor te ijing yo ibarit te ule kumno une Thomas Alva Edison ban pen im yala de bat ka ying kesem ka kamram ka jungu galong ukidang step utia damit utia ukidang step ban pulekot ban le ki kam ki jungu pun jaj ule ta ukidang step andala poi ka por le school andala le school
namar ba ngam ko aman yetu ngaku aman yetu biang hadin sipang jong o pin samar ki da yetu sipang jong o te namar ba ulang ubri ba ki sang nang ta kli ki nohi kai ro te ki nohi kai kim so tana bi u kan te kim so tana kam ta te agwe ga sni tre le skol shu kan wan no hieng tan wan hieng te ka kami namar ba de ga nohi kai primary ka mga ong mane ka pan kot no u hieng kan te ka pan kot no u hieng kum ta te hakata ka jing im ga jong u ga bakum kata andala dep kapor kot le sela dei kapor sipo kumtu sipo baje mensingi umi na yeng ura bat kaweka kanja basket ketuka ka kanja ayu ba tap jing tap mo ulai chano sa station rail ulai sai jaka badon pai ba bat laong ura ayu ta uthiet kini uthiet umit usengkom usoklet upopcorn riu hadem uthiet ulai tarwa kumtu kan kuma tarwa kitu kena ki hate hajaka sapo jaka madan yelek kai mo madan football ura kumtu ya kumtu lek tarwa kita kai lek tarwa di kumta lek tarwa gitu andala lut subuh uyok pisah sispa tengka wan ra siying wa ai ya ka kemisan pho na ka sispa tangka uyo ai ka kemisan pho makan thiet jingbam makan thiet ja makan thiet ki ban bu tangkai hadin ru ke jing don kam ka pisa yo pang yo sitom bat kom ta ta san pho tangka le kom no uthiet biang kita ke jingbam ban yo le terwa biang ar pusan tangka uthiet ya kita ke jingbam ban yo le terwa di biang ar pusan pade ule kom no uthiet kot mangi te la ding yo ti kena dekat te da yo pisa kom ta de kicit biri dei kicit chonggom ban bam yela di dei bandi mo ndala plit tu chonggom bread tu gasnep chonggom hasurok mo kom ta ang hiele wat bread hasurok tep hapla bread ceka bread yon mo une ukuna uthet kita kikot uthet kikot bon jai uthet kikot dei tang gawe chisi uthet gawe chisi uthet gawe upule mareyo upule kumta sikumta nang ta ondala khamhe kumang ong mane uthia damit pule kot ule ki eksperimen ule kumno ule kumta teng uyo thia hapok kami ke bau pule kot hadu benda yo thia upule kot hadu kata ke jing seminat ke jengo te kini ki jingle ki jengo ki kam ki jengo kai ka pelong yu kumbang ong mene ngapen i ulas kajing trai sitom kajung o ka pelong i ban siam yo ne u bol like mo ni ong kumang ngapen i mene bat uni bol like la ong ba la yo ban pen i perthai ha ka snem kat ha ka chitarik u january kat praspa nyo hokundai ma ngaro pat kha ta kapor mo i me ik jongar pat khare ta kapor trai kat praspa nyo hokundai ti pi mentala kan nosnem la arhajar arpuwe mo ha ka chitarik january kat praspa nyo hokundai hang ta po ri Amerika USA ni ong mo ula siam mi hune bolai bat andala siam une la pen i te hagwai ga sngi ukhat ye ga jingelang jong ki rius ki bre ki banang bastan ki engineer umpha wan ye ki men sngi
namar mensengi de syai bahamo ubol wong wanda miet mo wanda miet ukot ki officer ki engineer pak wan pe ye kata ka jinsam ke jong u onda lamit ki layawan ki he ki han ki bakam start i u le se kata kapor ki bakam he kerdan ban ye u ta onda ki lawan ki layo i kata ka jinsai kaba 4 je i meno kaba Thomas Alva Edison ula syam bat kila ai ke jingero kaba krau ya u ha kata kapor bat ha kata ka sngi kaba pen i kadei ka no terik nga kadei ka snem khat pras pa prapoa khat pras pa nyo pu kundai la syam yo bolai upen i ki he ki han ha kapor men met ha ka snem khat pras pa prapoa ta la pen i pat di tangkat ni henre la syam ru bon ki e bat la ong kata ka kot ke bangayo ban pule ke ong badai kanong ba New York hapo USA ke balayo like nang kong hak partai dia kata ka dei ka like mo ka jing syai nyo tapi kuat ne amban long kum ta mapi ki kena jong balang mau ro jongi ha ka jing em jongi kan mau kum ki kon Kristan utra Jisu ulong ka jing syai jong ka pertai ha ka jing em jongi mo de na kata ka dau niawan na ka ne kapor ban syakri ya u te kapor kala anang ya jing itu jangan kadang slam tapi lek kum no perlengkot dak mo ta dia kabenta ka ba hakmat ka bang akwa ban ya selok ka ne kapor ngiyo sngyo kum tu kalong ki khun Kristan ba riuble ki long ka jinshai jong ka pertai kan ki khun Kristan ba riuble ki long ka jinshai yak pertai kamut kumangong mane bangin te yo bolai bangin lei pen i ka jinshai ande ka jinshai jong ka jing im kan ka jing syai ka ba pipidan ka umot ka jing nang jing start ka kor ka buram ka ba pin pen i na do menta ba pidang red ha do ba pinda temen ha do ba pinda klat da kan pertai kum balong uneu Thomas Alva Edison Henry ka ka wei pat ngalajan klet shisha mangaro meno ba ai kan ka jing syai kat kan ne mentang yang klem tang ka like mo meno ba ai terjebak yang ublay mo ta de ublay kaktin ka jong ublay ladangin pule na ka kitab Genesis kalenong ka baneng kong kadukot ka balai ka ong kum ne ublay ulaong tolong ka jinshay bat ka jinshay kalalong bat ka sngi kalami bat kumta ka sep ru ndala dei kapor bat kami biang lasyai de ublei ba ai ka sngi ka bangi ki briu ngila ban yu i ban yai ban yang ngi i ban menta ban ngin wan sekne ka jing seng ha ka ne kapor utra Jisu hi uang ngalong ka jing syai jong pertai uta buan buat yang om yai ke badum henre unyo ke jing syai jong ke jing em unyo ke jing syai jong ke jing em ta te ingin ye tu kana kan gat ngin sim na ka ktien ke jong blai syapang we ukna ubala sya le ben hala ki jong ke men ulah long penban ujing syai ia ki men ulah long penban unong yarap unong penim hakapor jong gajing jenjar hakapor ka nem sniu kumangimat akan ka snem ka beladep aduk mentah ka bangila ban syem na ka tin ge jong ublehi na ka kitab Genesis
kalenong ke balai punyo ladangi pulih haduk sau punyo uta ngalai tu kendiat sepang gajing im gajungu ka kerteng empat ai manobatip kublai shibun u Joseph mo u Joseph ude u kena u balasya le ben hala ki jong ke henmen ukpa upha eki namar ba kalong gaying ke baduk upha yo Joseph ban lipe eki henmen sya jengai baki ap iki long brot ki jong ki ban lipe ban liwat ki don sano namar ki kim klam ya thu ya lo kpa ki le sya ban sarai ki long brot Henry na ulapoi hang ta ki henmen ki la le ben yo mo ki la le ben yo ki la le ben yo ki try ba ukpa kam ik yo sibun ban ya ki baro na kata kadau ki le ben yo te la ang ba ki la di no yo ha ki we ki bru ki berspa andala di no yo Joseph nang ta le poi ha ka we ka snong ha ka we ga ri ha ka we ka ying jong we u breu u balong hi u rang ba nong yalam ha po ka ying jong sim pharo mo sim Egypt yang takapor ulai poi hang ta unda ulai poi hang ta ule bah usakri ya ulai ga jing im jong juklat bat suki ulai yalam lenti o ha ga jing yalam lenti ga jong ulai ulong kumno Joseph upoi ka ying sim pharo upoi ying sim pharo unda lai i ka jinglong jing im bari ulai jong o udon ka jinglong ka mastat wala ban batai ki jing pho sneu ula ban le sibun ki kam breu ru ba pajrong breu ru ba itnat ba bhabreu mano ba kwa bhabreu paro ba kwa ban bhabreu mo ti ngam da kwa kumnon le ban bhabreu ngam kwa ban nyekran nyekta henrei ban bhabreu hite nongkong ban minon ban tresitong mo kata kadai ban nongkong du to kebaar ta le se ban bam bandi khamba nang ta ban sum ban sle ban le khui ban sum ru trai pi ki kena moro pi sum pejak ne pi sum klik ne ngam tip tengah te kambun ni ngam sum pejak man ta sum klik belum malah ta nang ta ban ye le kai ba ni yo ba ha bang ye le kai ba kang một ni klain ga bam ga di ni ko ni khia ro to tiu ni Joseph odla poi hing sim pharo u kalalong u we u nong sensar bakrau apo kari Egypt di ba ondala don kata kapor kumbakat tu kanisnem inga tu longkot telaja kanem sniu shua banwan kanem sniu laja ka kesnem ke bapahu pahai kemalong gane ke por jongi shua bawan gane ke klam mo yese hendai ro gane ke ri khasi jongi ya thu kinong tho kot kadon ka jingpang ke basirkai apa gane sor shalong jongi sipun ba ki breu ki layap adu bagi septing ban ra ya kamet yap ro entah te gane ke ri Egypt ro long ganja kane kata kesnem ke bapahu pahai bat hadin ga sawan ka snem ga basniu anna lawan ka taga snem ga basniu ki breu ki la kerdu jingbam namar ba kim syam la lum lupa ha ga ji im jongki kim syam la tengkai mo ki im pahu pahai por banang yo pelut put bread house nyang bread house bread asurok kaja ka jur ba yo mo kumta nang ban syet bat tengkai na ka benta ka lawe te na lapoi ka taga jing kerdu ukpa jong Joseph ubala temen badon sagwe pat kari syari kanan long ulakan mau bah Egypt dan sibun ukeo kamut ujing bam te lapha ya kita ki kun ki jong u ki belawan le se la dilut iki masi ki belang ki long brot khoi lalut thaga jing kerdo nyo bam nang no te ba yo snyo ba don kata jing bam apa ri Egypt ulapha kita ki khun ki jung ban liwat jing bam anda ki la poi hari Egypt
kilai kendu yo Joseph. U Joseph Maria yo I kila ya ki jong ki henmen ula itu baki de ki henmen ki jong u. Henrei maki pat kim itu shu yo u nama long brio ba. Balong he long hai mo kadur kadaru la per na dong sadong. De kim itu shu yo. Henrei haba kilawan kilai kendu yo. Syam labe yaki syam long pidai ki henmen jonga ong bala di yanga wat wan sene kilai no ngam ai jing bam pi syam kren komta dadi mangi tengi le komta am de pilai le benyo yanga man shwa ngan shwa ya me ngan kem pulit ya me ni tengi le komta am de tengin nom le ken komta Henry Joseph itu ialah kejong henmen ule bahaya ki bat nangi pule naktin kejong belai uang ngating burom yo belai uang hakamat ki henmen ngating burom yo belai kata de kejing keren kejong ialah kejong henmen hakata kapur ke bab keren ni kentin syam lapat pen itu kamadin sa pen itu ialah de ba udai mau Andala keli tokit yaki kan ungot si parah pidon kilai tu ngidon kata tangot uwe te dan syuk yang ta kebamot yo Joseph ken mo te andala penitu yaki sakren ini kentin te ngide ban long gibril kiba shepting yo blay kiba pendon burom yo blay ha kejing im Kristan kijongi kita kede kikon Kristen baru belai, kikon Kristen ki baru belai, namar kata kilong gajing syai jong kepertai. In ken mau kendiat agan ikas kisnem baladem, mitala kisnem tam. Pi ken mau mos pangganabon, Manoba ken mau batip pangganabon. Yo sio. Terakti bala ayo sew sepangan nobon. Tang iwe to, dan syo. Labun try baram deh. To, karena bon kedeika meneng la itu sepangan Joseph nakaktin kejong play. Karena bon pada kedeika kena kasih jongi kun kasih kara jongi mo. Kebasyam sya ti si tan sora kadai ka kena samla kebaningkong ban sya ban baptis haba ki missionary ki wan chane syari khasi jongi haka por badang sedang kejingwan kaniam Kristen kana bon kadai ka we ka bakwa ban long Kristen te ka lai ban syong sipor bat ki missionary bat ita Imam Lewis Isahab Lewis anda kelalek hangta kibaying kitip bahkan ni kena kuat antara Kristen. Te kila lekot no yaka, kilekro lekijor kikur kijat jongka, kekemi ke jongka lekot no yaka. Ndala lekot kawan hayeng, dah kawan hayeng kasyak set. Ni tengi ong set patok ande takapor kim dei baset yaka patok ande la set yaka gawe kamera menmit mensengi bahkan nabi ban lek sene satai ba kapor baset ia ka hanta kikro kikijor ia ka bahkan nam lek syuk sying mission bakim namar bakim kwa ia ka bahkan long Kristen kilek sata ban lek sata te anda kelajak kemaci sengi tam Imam Lewis ila lengok iyo kelaja ke besniu ya kana bon te laong bala phak briu dong sentiat mong iong kipe le ngap syai kana bon kadon anda la phak hangta la so thu bakana bon kala sya set la kamera bat kim sya syu bakan wan sying mission te kala don ka jingpang kiwan ya thu kita ginong sentiat te anda kelawan itu kumta Imam Lewis bat Isahab Lewis laang ba kilek kumno kilap hak daki beri sarkar
ata kapor ban lek pelai kan abon anda lalek kita ki beriu sarkar ki la khot ik ta ki ka snong ka thau ki bahayeng asem ki kur ki jat jongka ong wan ra kan abon anda la wan ra kan abon hakmat kila kli kan abon ki kli kan abon nabon pi kwa ban syong hang ne pi kwa ban lek phai no shiying mission ki kli ta ki beriu sarkar te kanabon kala jubak ngakwa ban lek no sha ying mission namar hangta kadon ka jing shai jong ka jing im ka jong unong pen im jonga u Jesu Kris kata kadai ka jubab jong kanabon ngakwa ban lek sha ying mission namar hangta ngasyam ya ka jing shai jong ka jing im ubalong Jesu Kris utrai bat nong penim jonga bat anda kila yo snyo ya kata parot kita pai bak badan hangta kila lengok kila penbori kan nabon benom lek andre ki beriu sarkar ki ong to sya ya ka bahkan lek namar bakal lek syata kamut bangin set patok ya ka bangin peniap ya ka bangin lek ben ya ka andre bahkan yo ka jing nang jing start nama las dang ban hikai kata kapor yo a ubi mo a b k d las dang ban hikai kata kapor te kala lek na sing mission bat na kala lek anta kayo ka jing nang jing start bat kala long kanong kawe na kinong hikai kan thei ka ban ningkong hapo ri khasi jongi akata kapor la ngambakla ka lek ban hikai sapo sela mo ya don gibana shrong shala na kagane por kinya thu ya ta kadai ne ta kata kadai ka history ka jing im jong Hebreu ki ba syap ting yo ble ki khon Kristan ki ba riu ble ki long ka jing shai jong ka pertai kana bon ka long ka jing shai jong ka pertai yo sio barabor ne tu jing rwai ba karwai kana bon ka ba kano kum tu kene ko jing rwai jongi lai span riu mo ha kene ka film jong na bon yo rwai tu jing rwai lai span riu ngajit yu jisu balayam jing kerdu jong aban pendap unong ya lam rumah uhi ban lam yang asyaneng syakli ulakum unengin syam lawat shalom lawat syatam ulak ban yai nekat baim hasyitam barobat hakim mo istanat deh te kapor kalayak deh yang Islam wan jing seng biang si ong bom dan Sunday school ma ta nganya tu sa syapang uwe upat ubriu mo stang katang mar kadang jerong kene ka istri jonga tan nganya tu stang syapang ta to ngatrai yo ta pimpan yo sngau udai uwe na kinong seng jong balang Kristan hakene pertai hapo England uta udai John Wesley ngani tu sepang jonggu mo sngap ha ta utar John Wesley ru udai ukna baduk ukna Kristan kumanga mapi udai ukna Kristan uwan jingseng kumne dang step wan ka jan bajot na tengah riam bahag ne mang niru ni khamba ka jan uta te riam ka jan ka bajot namar bodoi khun baduk analawan haji sang kumne mestep syong se sedin syong kham ne khamat te andala de ka per krong jengo menswangi krong jengo mde nyara tu andala de ka per krong jengo utau John Wesley andala poi ti bere ba krong jengo habadan mo ulale umne lek untuk kamu ayo kamu dan pisah kan dan pisah ban ajing aingu ta
kerngak ke klik. Ti ondela dep krong jaingo shua ban pen kentang i jaingo uhala wong apshua wong ondau la yang nang ta uan hang ni hajan badon kepliang jaingo balabu utia hang tu kan utia hang tu ontia hang tu ong ngam don pisah ban ai Henry nga ai yala ka jing em uong kum ta nga ai yala ka jing em ngam don pisah nga ai yala ka jing em uong kum ta te ukelalong unong yalap ubakrao hagan ni kepertai mano bakwa barlong kum ta ulalong ujing syai jong kepertai naga benta jonga naga benta jong pi kum ki kun Kristan namar kata larang ni kwa banlong ki bariu blai ki basyakri yo blai ki bariu spa ki bariu ki bakrau hagane pertai ide ban pendan buram yo blai na do bangidang ret ha do bangindahe ide ban tresitam ban kongo yai me ipa hagajing em gajongi ngin penlen ya de ban lehok hakikam ki jam jongi bara mah ban long ki bakhoi om tang hagamet kapat om tang bangin long ki bahabriu tang kadur henre ngidon kam ki jing bahabriu ke basyapo kembong nongruai jing bahabriu jisu on iya nga mo kamut keni ke tang keni kadur re ke mensim ke donut ke ketin ke telik ke akor ke buram bat kum ta terterken te ngidon kam kum kita ki ha ka jing im jongi kum ki breu ladang ilong kum ta ne se ublei ulabu lupa yengi ya kata ke burom ke basalandet jong ka jim ke jongi ulapan krek te na ka benta jonga na ka benta jong pi iwe pai iwe baro katu kaju ka gospel umatayos kelenong ke basan ke dekat ke bakat riu ke ongkum ne to pensai kum tai ke jingsai jong pi hakmat ki briu bakin yo i ke jingle ba bah jong pi bat yo ro ru yo pa jong pi haki beneng sngap andala ro andau pa ba ha beneng hang te hajrong ublei jongi yo i yangi andala ro yangi kamdan jing artatin yangi anangi laklat na pertai ngin yo kata ka jing kemen kaba bom jukon te ngapen kot akan ne kapor ngaong ya pi to ai ba ka jing sai Kris ba pidon kan ne hadu bakut ka jing em ka jong pi kublei shibun tongin duai Iwan hajan jometrai ublei bok pa jingi babne kerkhui ya kene kupor ke tin ke jome pengla ya singo kene kupor ai kan long ke jingbam kan jaman sim ke ni im jongi bangila ban im kene pertai apa deng ki jingkerdo apa deng ki jing apa deng ki jingduk apa deng ki jingpang henry bangin ya im rengkat bat me hadu bawai no kene pertai akar teng jisu ngi duai Amin. Ngapen pau ka jing ngongu ya Mr. WD Sangkli na kabentara tu ka jing hikai ka ba koridor ka ba ilawan ra ha kan hi ka step ba ngi kum ki hep ki beret ngilong ka jing shai ha kan hi ka perthai kan mai ka tama ba ngi kum ki hep ki beret ngilong ka tang iwe boong ngilong ka ai ho ngilong ka jing shai ha kan dia ka perthai kublei shibun ba ikatu ka jing hikai ka koridor ka jongpi ba kum ki hep ki beret ru ngi de belong ka jing shai kum bo Joseph ulong ka jing shai dei nang ta kan nabon ilawan ra ikitu kinuksa ki babhatam bat nang ta bat ujon Wesley
Ilong ru kijing hikai ki bakordo na kabenta jonga panganget ru bakini kijing hikai ki bakordor kinne hangi iwei pi iwei bangin nang san ringkat bakini kijing hikai na kawai kasngi sha kawai kasngi bangin ket ya kani kijing shai ha kijing im ka jongi ki baman la kasngi ublei unkurkhu ya phiba unkurkhu ya phi ba phinyo ekamet ka phat ka bakot ka bakhia unkurkhu ru ya ka yeng ka sam ka jong phi hi ba ro kawai Ban mentangi la poi shaka benta ban penwai no ikani ka jing shakri ka jongi ha kani ka por ngapen pau ka jing sngongu ya i organist I Mr. Balmi lingdo nong pure I nong yelam jing roi I ban ne scam renja but I ki para samla ki bla penbet penbiang ya ki registration nang ta ka tuka ban thoi ki jing shit na dong hadong haswa bangin rung hang ni yeng mani but kum juru ya ki para samla ki ba ring ya kani ban penpoi shaki yeng ki jong phi ya kani ka program jong ka jesen kana ublei undalam dan ringkat bat phi ba ro bat unkur khuru ya ka jing im ka jong phi na kawai ka sngi sha kawai ka sngi bat mentangin penwai no ikani ka jing shakri ka jongi iner wai ka jing roi ka ba sau pau khandai ka ba ong ni long ki khna ki barren kum ki klur ni ting shan hapdeng jing dum jong kamit krek krek ni yai ting shan kum ki klur red habneng manla ki por ni yai ting shan jing suk jing kmen keleng baro south likit khot baka chorus but hadian kani ka jing roi nga kerpat ya advisor jong ka jeseng kena I Mr. Is imli pen sngo bhaban plat yangi da ki jing kerku penwai Long ki ken na baret kum ki kloni ten shan hab dang jing dum jong kami krik krik ni ya ten shan ting shan ting shan ting shan kum ki kloret habneng man la ki por ni ai ting shan jing suk jing man keleng krip krip kum ba ki klor tat ba shat pian ni ban Irungin nang yai ting shan Kacha bangi nang lan Ting shan ting shan ting shan Kum ki kloret habneng Man lagi por ni yai ting shan Jing so jing man geleng Ni kilit hasun bleng Langit raine dekat Barabor ngin yai ting shan Sha jing sniu ngin ong pai Ting shan ting shan ting shan Kum ki kloret habneng Man lagi por ni yai ting shan Jing suk jing man geleng Hosana jam hosana Ya utranya ya ro Nilang mau kordor ukres Jinkman Gibril baro Ting shan ting shan ting shan Kuki kloret habneng Man lagi por ni ai ting shan
Jing sok jing man geleng Tong ini apa nuai? Nyiwan mana ingu ime ko try kan rat amar gani kapor kapokodor ki menglayo. Panyos ngau kam tam ye kubor na ktin kape im ke chong me. Yarap ko try kan rat bagini ki kubor ki menglayos ngau gani kapor. Kin yo jakai ki to nut ki mensim jongi ki kun hep ki berit. Mangin long ki nong bot ki chong me try nong pen im jongi juice Chris. Mangin long ruk ki jing shai shiki we pat ki mampat tep pat itu eme. Hawai no to da ai bagi jeng ai badap yang ju Jesus Christ try jeng eat ba jeng blake pana bom jiu kot lem bag jeng slok batyang bajanai chai bot jeng min sem khoi to kini lai kan chong sa lem bat ki jeng yeseng khna ki jong yeng ne lem bat ki khon ki jong me ha keleng satlak prate ba mane pnon brom teng be im ki jong me manta bat chi bom jiu kot ro amen